Sun. Ka dukan Fabulous Family Store Dangshan kala penlong ya kayo inam bala tip kum ka Shillong Local Trade Fair ha All Saint Hall Shillong. Ki jing temu ba kongsan jong kani kayo inam ki day ban yarap ban kershan ya ki nong sengkam jam la jong ki mar ki mata ya ki bala de bat pen pau perthai ha kani kayo ki day ki mar bala shna dakikti ki jing deng pen internet ki jing bam bala shat hayeng ki ashar bat ki wei tungin esngap yakini ki khubor Haka Shillong Local Trade Fair buon nak nong tray kam lajong ki de ki try muluk buon nak ki de ki bedang shus dangi ki kam ki jam jongki ki mahar ki mata ya ki balawan ra bandi hak ni ki yo pen inam ki de ki jan ki nam ki jeng deng pen itnat ki tiar ba shutan bat ki wei habaya klan be inong pinya jong ni ki yo I kong ri lakor masar la pentip baya ka Shillong Local Trade Fair las dang nice nam menchua bala ju penlong ru arsien haka shibnai ban island ai kabu ki nong sang kam lajong bat kumjuru ban pen pau perthai yaki mar ki mata jongki bat pen ya yo yaki mga irila akuan masa ide I tray lang ba ikong nadia iba de uno ja kani ka Fabulous Family Store de mila adon bat I mentala asnam tam de ju ho sekin ki fair bringing support ki local entrepreneurs de kalong ka dia penduk lang ikan Haksi kut jong kayo Shillong Local Trade Fair kadi di news kala yo lat banyak keren bat katu kat ningut ki nong sang kam lajong ki balayo adon penta hakani kayo maki barok kila pen pawe ka mensim sungu ya ki bala penlong ya kani kayo kila ong baling ba kani kayo kila bande bat perpau perthai ya ki mar ki mata jongki habaya keren bat ki try jong kedukan trial store uba badap ku par pengrop ula ong bakani ka de ka jaka ha ka ba ki samla samhoi ki berang shus tang ki kam ki jam lajong ki la banwan ra ki mar ki mata jongki sha ki pat ba ki la ru banang pen skam shushu ki kam ki jam jongki ki ba ki las dang ketika dukan ke barang sweet mai ketika trio di filaban ini boy ki multi brand clothing nado ki jan ki cuti di brand of hair filaban yo ngasngu ru pada ka Fabulous Family Store bakal organize ke ka program namar ngasngu tho ba takini ko lemba kini ki events ki program ngi danem ka activity ka business private businesses Shillong mamanta gila sedang mani ki konsamnar ma ka zaman put sab lemba jong ni ka event pada ngila promote kita kan te bon ki break in one ki tip bat nakto ka business ngi kan ya market kadi kayo kala krik ya ki khmat jong ki pat ba buon ba ru ki lawan ban sakhi dala ki jong ki khmat pat ban thiet ya ki mar ki mata ban ra salai ki jong ki yang kisam habaya kren ba iwe ni ki nong thit nong pet la pen pawe ki jing sungu ki brio ki bla pen long ya kadi kayo ba ki la ailat ki try muluk ban yadon beta ha kadi kayo ba la ong ru ba kani kayo ki la yo lut kat ka ba ki kwa ha ka dor ka babit we came here like today itself and it's kind of good like we saw a variety of clothes and all it's good quite good Bureau Report DD News Meghalaya